ni pediang sobhai fi section pat sya kani ke jing sengela menta kari kamit ka basan bat nga kerpa fi wei ba pinya duai ni menta kani jing seng knang ba kan long ka bajom doblen kur khu ngi bar khaj ka bi sha skor ek tin jong blai hagani ka por ngi nya pulis dang na ka tin jong blai ya ka bangila ban syam na ka kitab jong amos kalnong ka banyo kalnong ka balai ka khat ka banyo ka bang kum ni shisha u try u blai unom le ai klam da pen pau ya la ka jing thu hala ki shakri ki noy thu lpa sai sing ngan puli shisha u try u blai unom le ai klam da pen pau ya la ka jing thu hala ki shakri ki noy thu lpa bat chua ba ngin yo sneu ya ka jing yalam jeseng na ki prab ngai na marokneng ba ki jing wai ka pang jong ki ini pendam chua ya khli ya ki jing duai to pinyi duai lang ni wana khmat jong me ko pal jong bhab neng banai ngu ime ne ka banta ka ne ka kanta ka ba mela sha ngi wei pi wei bangila ban ye don banta ban sha skor ye ka tin jong me ling ba ga zoom ba ga youtube ka khu ngi wei pi wei par khat ki ba ya pet ki ba sha skor mar kham tam ye ki prab ngai na maung kreng ki ban selam ki jing seng ha ki jing roi krapang Dorang kat rumah me try bari pastor es nyota iban kedia ik pujo jingim lengba ka tin ka jong me ker khu yingi wei pi wei ai ba mun sim jong me nyalam yingi un hikai yingi un persung tho yingi ya ka ai bar khoin ka bangin si osngeu ya kini barong ibu ti bi pan hak deng Jisu amen hagani ka por nga ai ka por sha ki prab ngai na maurung kreng ba pinsiam ya ka jing seng ya ka jing lam jing ruai ba na ka banta ka jing ruai kerpang kwa ban pediang subhai phi sya ka jing ruai lang ka chungi hakani ka jan met pe ka jing ruai ka ban nong kong hin ruai nambar ka ba nyu pulai wo nong panim ulam islam Bye.
kadai lai spak khatsan ia le seseyan bat hadin kene ke jingwai inyo ke jingwai nai Mr. R Walan Tungin duai, awalnya upah kena kecan met, ipan yang Khubor kacang me, pemenang kan lambat ngi wipuai, kan misngap, bat syakor, gitu kibas, yak ten kacang ublay, lembau syakru kacang me, ban saya sam, hang ni kecan met, dan kan lambat try, begitu kibas ngap, yak ni ka Khubor, lembau ka online Crusade, menang kan lambat ki, kat bagi pen syak lagi jong skor ban ngap yang ni Khubor pulang ka Khubor jong ka chung penem nak menta ka jong i wei puai sngot ra jong khot pat nginok pa wa khrau tam panak tang Jisu no spa shdo ki bom chukut amen Bakut
jing em jing kermen ka ai vor bangin Haberte kat shabajam Din hindai shaying galam Din hindai bashisha Ngai Khublei phi ki parabngai na mau kreng na kabanta kajin lam juruai ba kajin ruai kapang ka basau tunan to blem na khui phi ka ba phi sekri u lingba kajin ruai hagani ka por ngin aino e ka por shei pastor enyo es nyota ba in kdia e phu ju kajin im lingba ka tin jong blei Khublei yapi baro sa sisian pat hagani gamiat kebasan jong kajing ya pule ka jongi pat jong kajing ya wat benia ka jongi na ka tin ka jong blai tinga priang snobha yapi ya ka ba pen sngew lai lui ha ka ba pen ya snap ban pensha skor ban pen lejing mutru ya ka ni kajing ya seng ya ka ni ka khubor bar akawai ka ba onwan shapi ha ka ni gamiat Te Khublei sibun ba pia dan rangkat lam hagini gimit baro san teli kibalalej. But kani ka Khubor ka bamanta ka bangan kren hapi ka day syapang unong ya to lepa haying. Unong ya to lepa haying. Tengini duai. Try ble jongi bhab neng to kurkhu yengi to dan rangkat lembat ngi. To pendan kami ngau syakri barit jong try. Baka Khubor ka banganya sama kani klipmat kalong ka ba me kran me hikai bat ka ba wan ka khet ka jing isn e jong me ka khui we pi we try ki ba yos snow bat ki ba pet ya kani ka channel bat pendap lang ingi baro duman sim khu jong me ha ka ba on penjan ingi shame bat bangin nang kum no ban pen kre ya ka jingwan jong me try ha ka katengu Jisu ngaduai amen.
haka pateng ben riu ka bakum ka jongi menta kadan ka jing shepting ki briu ki ba shepting bat kum juru ki bon ki briu ki bakwa ru bantep ke ai ka ban jia yang ala sai ki bom sewe ai ban kendo da ka penlut ka pisa pelanya ka bantep ke ai ka ban jia bat kum juru ki don ki briu ki bakwa bantep hatu blai ula eno e ki briu jong u klem ki khmat jong ka jing yato lupa hatu blai u klem ai yangi ya kalat bangin yo tip shushu kita ka jing kali sakawai pat ka jing kali kalau hatu don nong yato lupa hayeng don em nong yato lupa hayeng bad hatu ka don kam em bangin don ya unong yato lupa hayeng kat kum ke Bible na ke benta ke balang jong u na ke benta ki breu jong u hakine ki sngi ki bakhado weu editor jong ka kot khubor bapa nam bha hari Amerika u yakren but we pat u pastor 7 day Adventist uang kum ni ngalaju snap bun se ni ka voice of prophecy man la ka sngi nga pet tho yakidak jong kapor une u editor Ukraine kini ki contain namar udon ya kata ka conviction ya kata ka jing sngu kta hau wong kum ni don balapha shanga ya ka wei ka kot bat ngala bo ya ka halor ka me janga bat ngasngap ngapule ya ka man la kapor kum unong pathai khubor une u editor ti un kren na kata karukom kum unong pathai khubor wong ngalango lada phi ki Adventist phi sneu tho ni em ba phi don halor du jong ka prathai phi sneu tho ni em ba phi long phi don halor jong ka prathai namar phi don ye ki thmei jong ka jingtip ka bakrao ki balong shisha ki jingtip ki bakrao bat ki bakam ya shakmat haga parenglong advance news pila tip lepa kambha banya ki nong pathai khubor ki ba statam jongi ong new editor ya ka ai ka ban sajia shen kani gede ki jingkren jong editor uba day Adventist but uday uba tray ka kam kum businessman kum editor wong shushu ka ai ka ba pilale ha ka jinge day berkani balai phim khamle bha shushu na ka banta kani ka jing tip jong phi kum no pishu snap jar but balai bangim ju i pi ba pi penlong kambon ki jing yalap pat ba ban maham ki breu na ka banta ki jing jia ki ban sawan shen balai shisha kata ada ki jing kali ki jong uni breu ngem tip long bangej blai ni em tang ba udon ka jing snotho namar ka ai ka ba ki Adventist ki kren kaju wanjia thik kumbala yatho lopa hatu ki 7 day Adventist kitip baka perthei baro ya ka ai ka baka perthei baro ka wei kam tep hatu ngi kam tip mangi kata ka de jingkali hatu ki don ya ki thmei la ne kita ki source hakaba ki wei pat ki start pathai khubor kimia don hato ki don but hato ki Adventist kitip kalong ka basisha babon kitip kijimuri yu gane halor do ka pathai kamut ayu kata ka bakum noru ka kabu ka bakrao ka bakidon ki kabu ayu ki bakrao ki bangidon ha ka jinge dei bat kani ka pamut ka jing kwatep ya ka ai ka bansajia shakmat kajing kwatep ya ka ai ka bansa jialong shen
Bat kajing shisha, ba kata kajing tip kanam long tang kajing tip ka basulong puris kam. Henry ka ai kajing tip ka bangi kwa ka long ba ka ai ka ban sajia shisha. Bat kada jia shisha ru ya ki ai ki babon ki bala ya tu lupa. Ya ki Adventist la tip ru kum ki riu pule Bible. Haka haki babon ki briu ki batip ha ki jutip ha ya ki Adventist ki ong ya ki briu jong ka kot. Ki riu pule Bible ki batibet. Ki bangai haka kitab jing pen pau bar ka kitab ka bala tok nang na ka banta ki ai ki banjia haki sngi ki ba Khatduh. Ban sangato shairu ka ai ki ban sajia shan. Ya ka kitab jing pen pau la pendap da ka jing pen bena ki ba don bor. Da ki jing Khubor ki ba don bor sudah. Ki ba baik bat ki ba pen ki jur ha ka jing yadai bat ki sngi jongi. Ki ba baik bat ki ba yadai ki ba pen ki ya ki breu ha ki sngi ki jongi. Ka ba mut ya ki to ki ba eat yo try bat ki ba pule Bible. Han rai ya ki to ki ba pule Bible ki ba ngej hi kalong kum ba ki kim tip ai ya ka ai ke banjia bat kinam la aru ban priang namar ba kim ju priang. Par ki Adventist kila ju yalap ya ke ai ke ba kila tip na ki jing pule jongki. Pule na ai. Dengan sia ya cakmat. Ya ke baka ni ke jing yalap ken sabatai. Hato dang don shushu da ki wei pat ki kabu. Na ke benta jong pei bat jonga. Ya ke kitab jing pen pau kalong ke kitab kabala bo knang ba om nei ba ka kitab ka ba om snyo tho. Ngakwa ban kan sha bhai gane ko ki lok ki jor ki bala ban yo snyo ka kitab jing pen pau kum ka kerteng hi jing pen pau kamut ka kitab ka bala dep pen pau. Om dei ka bala dang buri ki babun ki bre ki perkhat ba ka kitab u Daniel ba jing pen pau ki dei ki kitab ki baburi ki bangim snyo tho. Namar bon ki riu ngai ki ong wat ju pule ya kini ki kitab namar ki de ki kitab ki bangim sngo tho bar ki ba pen ma pen ban yangi henry jeng pen pau mot bala pen pau shai kedar ya ka ai ke banjia berkumnoru baka pertekan kot berkumno Jisu unwan berkumnoru ka ai ke banjia hadien ba Jisu unwan unda ya lamno ya ki ba hok bar ka ai ke banjia ru ya ki riu bomman haka pertai. Haki por ke testament ke barem kelalong berabor habadon kino yetulupa kidon kino yetulupa haye ke bamut don no yetulupa hari Israel bad egini gibreo ki balong kino yetulupa don kis im ki ba priang bad don pat ki bom tep namar belai bakila kentai ye ublei bad kila lendet na ublei kumangin pai ya genuksa ba us im kari Israel tep badon u Elisha habawan unaman banyo ya ki jingkot ngin yo ih ne bakadon ka jing lada ngim dei gerushania berkire wat ya ka jing sha jong ka Bible kala long barabor kala bat ka kabu kabadon habangi don ya unong yetulpa hayeng hato kam long komta menta kisngi shibo lada don nong yetulpa hato pim comment hato pim sungotan nat bangin yo tip shushu kumno u Amos uong ngine paik Amos kelanong ka balai ka khot ka bahenyo uong shisha utrai ublei unomle ai klem dapan pau ya ka jing tmu halaki shakri kinong yotolopa ublei unomle ai klem dapan pau ya ka jing tmu jong u halaki shakri bad kinong yotolopa. Dan kami kinong itu lupa kalong namar ba ublei ukren haki briu langba jongki kilong kita ki bai pen connect hapdeng jong ublei bad ubriu bad kin kren nak benta ublei sha ubriu bad nak benta ubriu sha ublei wala ublei latip lupa rai don kam ya kajing asaj ba kajing yalam ka jong kinong itu lupa ublei unamle ekata reun penpa ngini pek pat ning kong Samuel khandai kalanong ka ba khandai menor ha Israel ubreu
haba ulek banyak kali na ublay laju ongkum ni ya ale ngini ale sha unong yoi ningkong Samuel kandai kekeren syapang unong yoi uta unong yoi namar ya uta uba menta ki khot unong ya thulupa ki menshua pat ki khot unong yoi kaktian nong ya thulupa kasami kam hadin Andai hakabarem ki ong ya unong yoi tenginya pek menta haka jingi day bat unong ya thulupa ha yeng hatu kalong ba ka Bible ka kren ba day banton namar ba ka balang ka don kam lani hatu kumno ka Bible ka kren ti shua bangini ya chata ngikwa ngide ba sngo tho ba haka prthei manta kisni don shi bun ba ki nong ya thulupa Kiba ya thulupa ya ka ka ban sajia don na prenyo ki ba shi thulupa ta na ki jing sneu ba ki jing posneu ba kulmar ya kiba kimya day bar kiba wanra aru ya ka jing le rain le se haki breu ki balangai ya ki to ki jajing ya thulupa henry ha ka jing sha don kinong ya thulupa kiba muan na ublay Badon kinong ito lupa kibawan na oblay. Bangin tip ya kata Jisu. Umat hios kelanong ba persaw kat ba persaw kada gajing kren jong o Jisu. Kaong kumni na baki Chris lamler bat kinong ito lupa lamler kin mi bat kin pin iya ki dak bakraw bat ki jing pelakat ban syukur ladala wat ya kibalajet. O Jisu hang ne kren uong kinu don ki Chris lamler Bat kinong ya thulu pa lam ler. Bakin mi haka perthai kin pen iya ki dak bakrau. Ya ki jing pala. Kadwan syukoru wat ya ki balajet. Haka ni ka perthai ka basi syaman ta bunap dang jongi ngila syak syukor. Tamangim ju sing tho haka no kom ngi syak syukor. Namar balai bangim ju tenju ya ki katkum kak tien jong ublay. Hendak pitep bahas sepang kaktian jong ublay ka ka kaktian ublay ka keren sepang kinong ya thulupa pindalatep laka kita kinong ya thulupa kilong kibalam ler ni kiba day la kita kibreu kilong sisa kita ki Chris kiba day sisa ne kibalam ler ngini apa ya kini syusyu sakmat ngidan sipun Kiba nangi menta, kiba ongi lade kinong ya thulupa jong ka pateng benreu jongi. Pitep na menta kisngi ngiyo I badon. Kibreu kiba khot iki kinong pekti, kinong pek ya ka laway. Nang ta kini kibreu na pilay kin pek ya pi o kan jia ayu ya pi kan longkomta. Kini baro kilong ki kam kai sda ki bat ki kam lamler sda bat ki kam ki banyalam ya kibreu sya ka jingyap. Namar habangi leceki ngiklet no ya ublay. Namar ba ublay ju thong kum ya kita ban pe nya gakti bani I ka lawe bi ka jing em nga jongki. Ngang scam pi sang tho e kani. Kumno ka jing kali ngin panya pher hap deng ka babakla bar ka basisha. Kumno ngin panya pher hap deng unong ya tho lopa basisha bat unong ya tho lopa balam le. Kumno ngin panya pher bat ngin tip uno badai bat uno bamdai. Ki an ki bomju kala ba ublay ula ay hangi ublay ula dep ay lupa yangi ya ki an bangin tep uno ubadai uno bomdai uno ba shisha uno balam le na ta kadaw ngasang sarong ban ong bangat puli ya ka Bible ngasang sarong ban ong ba ka Bible ka don bat nga bat ka bakam kraw ngasang sarong kalong bu Jesus Christ ubala ay nga ka Bible kamamut uit yang bangan yo tip ya monjong bangan tip ru yak ban peniap her apdeng ka badai bat ka babakla ka ong kani rekod da ka bangila ban tenju ya kinong yo tulpa kamut kanu ka lat ka bangila ban tenju ya kinong yo tulpa ya kanu ka jing yakhi bat ya kanu ka jing hikai kata ka dai jing kali kumno ngila ban peniap her ha ban tenju kita kinong yo tulpa Lani kanu kejing yakhi ke movement
Lani ke jing hikai mano wan kibreo kidon kinong yalap kibala yalap shit rampa kibala ong wadhar lalong umrat klau tungine dino yaki jaka putai ki ying kesam jongi nginong pa school show yaki khon ki ti jongi hakabangi ngini pet no shaklau namar ka pertai kelakut kumno pinten jo kum kita kiba bon kibreo kibala lui kilasha ngop hakine ki kam jaklia Henry ngakwa epi ban tip ba pipin tip badon ka jingkermen ya pi ki ba i juble ka Bible ka ong don ka tarajur ban teu ya ki baro ki jingka jing ki breu bun sin ki wan alade don ki bahika na ka daw ba ki snow riu blay palat don ki bahika na ka daw ba ki kwa pisa kumno haba bon breu ngila ban yo pisa kom ta ter de menta kisngi don shibun ki jing kulmar ya ki bamanga mapi ngin shem jing ban bishar ya ki lemda ngila tep shisha ya ka nongrim na ka tien jang uble pek isaya kalau nong bapra ker khot bar peu ke Bible ko ongkum ni ya syaka hukum bat syaka jing pla ka ongkum no ong isaya ya nginyale syaka hukum Bat syaka jing pla. Lada kim kren kat kane ka ktien. Shisha ka jing mi kasngi kanom don haki. Kata kadai umauser banengkong. Banteo ya kini kinong yato lopa. Laki long ki badai ne ki bamdai. Ki bashisha ne ki balamler. Ka Bible ka ong banteo yaki om don da ka weipat kalat bangin teo ya kane yakini kinong yatulpa kalat bangin tau yakino yatulpa kadai tang da ka tin jong oblay tang da ka Bible but tang ka Bible hi haba kran spang ka jing pla ka Bible galong ka jing pla ya oblay ya o Christ ya ka jing penem haba kran spang ka hukum galong ka ba oblay uai but Christ uai na ka banta jongi bangin Pai biang bangin long hakadur jong u. Namaru kwa yangi bangin long kumau. Ka Bible ka ong lada kim kran kat kane ka ktien. Shisha ka jing mi jong ka sngi kanam don ha ki. Ngamte pila ju in am ya ka pisa thok. Ha ka pisa kiriu thok kinang bhaban pen thok. Om Judon ka pisa kot ka wakat ar tengka. Om Judon. Dai. Nalada unong tok unbu da ka khat ar tengka. Ti mano banom tip ba kadai ka balam ler. Tip baro namar Om Judon pisa khat ar tengka. Ngidon ka san, ngidon ka sipeu, ngidon ka ar peu, ban ngimdon ka lai peu. Ngidon ka san peu. Pi ngatip pies ngoto e kani. Unong tok umla ban tok kai da ka pisa ka bom judon. Henry utok da ka pisa ka baladep don. Barhakane ka pisa ka baladep don kalong ka ba bha ba ki brew kin yas nyoto bat kin ya tip kano ka badai kano ka bom dai. Ki brew na bang gila ban batai pi kani kalong ka badai kani kalong ka bom dai. Henry utu nong thau ka pisa tip kum no ban thau ka kom ka bala idei biang tek kum jo. Kini kidai ki jing sha ki bang sham ha ka jing dai jong ka jing syukur jong kata ka counterfeit lani kata ka pisa syukur lani kita kinong yathu lupa balam ler lada kim ya dai bat ka Bible ka jing sha ka long bangin ya tip spanyol ki lada kim ya dai ka kum ka Bible om don jing shai haki kalong ka basuk ban sengotu adu kata-kata ka bamut lada kim keren kat kum ke Bible balada kam yahab bat ke Bible amdan ka jing shai haki ke jing mi ke sngi kam dan haki namar lada ke Bible ka ya menjur haba ong ke Bible nga kerpat pi bapin ya kan mau biang nga kermen pi kan mau ya tu ka banengkong ke subjek nga keren haba keren syapang ka Bible ka keren syapang ka ke bau Jisu keren ke banengkong Barka ka ba kinong ya tholo pa baro ki ba thoik Bible ki ban rap bat ki pen kesan lani ki pen scam ya ka ba uji su kren
halor kanu ka topik. Lano kanu ka subject, but menta ka keren sepang kinong tu lupa balam ler. Kani ka ong, lada ka Bible kam ya manjur, ka bamut lada u Jisu bat kinong tu lupa kim ya manjur, bat kata ka jing tu lupa jong ta obreu, uta ulong, u balam ler, bat ka jing syai jong ka sengi, kam dan hau ka bamut uwan na ka jing dum. Ka jing don jong inong ya tu lupa ki balam ler, ka penpau ya ka ba unong ya tu lupa u basisya don sya jengai. Habadon kinong itu lupa balam ler totip berabot. Badon unong itu lupa basisya jong boleh hajan. Balai. Namar kadang day ke por jong ka jing yale. Usaitan u persang ban penbej u blay persang ban pesato. Hendai ka bakhamsuk iki breu ban ngai kalong ban ngai ya unong itu lupa balam ler. Namar balai ba ukham ya day ba kijing sneu jong gitu gibre ba kijing nget chongki kat ba ya unong ya thol pa ba shisha kalong ka ba ya ki bakin pediang namar balai ka ke bu hikai kalong mar ya prasya bar ka ke ba ki kilangai lepa pina pai bhayu Jeremiah kumno jia una Jeremiah ula kran prasya ya ki Israel hendai kim snobha ki dom ya u ki thap u thleu ki pan sat phatok ki le lai phojat ki jing ki ai jing jen jaru Jeremiah hendai ka bakut ka tin yono ka job haka bakut ka ekbu Jeremiah kran ka wan jia tek akitu ki khon Israel hado ba ka jing yap ka jing tem ka wan shaki na ta kadau habadon kina thol pa balam ler nga kwa pi baro pente badon no thol pa jong bleru hajan namar ka jing pen utrai kadang ya chaprang ban pelaj ya ki breu na ki jing khom jong kin jing hikai lam ler ban pelaj ya ki breu na ki jing khom jong kine kino ya thol pa balam ler ki ba wan ban pen bej pen thame ya we po we nangi namar wangel ubalahap no orang kat kinong kersan jong ukim ju kuslai ya ka jing lam ler haba ka basisya kamdon pi kalong ka basisya balai haba don unong itu pa balam ler lada omdon unong itu pa basisya hajan syaitan am kuslai ti nakata ka daw haba don ka jing sisya hajan syaitan penmi ya kinong itu pa balam ler nomor balai bon pen kelmar ya ka jing sisya Nri lada omdan ka jing sisya pat ka jing itu lupa ba sisya. Usaitan kuslai namar ka perthai kala dep saya alam lupa la ngai lupa haka ka bukwa bani kaya ki. Ngai pisai ya gani ini ya sakmat. Shua barabor ublay ujuk kren lang bakin ong itu lupa. Bo umju ino ka perthai. Mana ka por jong gijing laju don kijing betha na unong itu lupa. Ban ong bakalong kumta kalong kumta. Nang ta shushu shua kijing slay ka perthai. La don unong itu lupa o bakerteng Noah. Bat hakapor jong kijing lam ler ka bala sapriang keleng ha Israel. Don unong itu lupa o bakerteng Elijah. Shuabu Jisu sedang bantrai ke kamjang ka perthai don nunung ya tulupa bala ya caprang bala penkre ya galanti uba kerteng uyo anes nong penbaptis banto ya ke kitab jing penpau na ka bantaki sni jongi ki bakhato menta ngidon ya uyo anes usenran ujisu unong to jong ka kitab jing penpau kapamut bublay ju ino yangi barabor. Kaperthai kamju don ha kajing sadum lada ki bawat ya ublay. Kinsem ya kajing syai ke beting syan palat banyak kesngi. Namaru try lada ail pa yangi ya kaktin jang u. Hakapor jong ki jing kum kini ki bawan sa kaperthai ke kimju mak. Syuaba u Jisu unwan no sa kaneka perthai kemangilatep akan sakut no kendet-kendet. Hato ublay uklampa nong yatu lupa syo. Namar dengi perkat ba nado uyo anis ubakhatduh. Ubaya ke kitab jing penpa, ubatoi kitab jing penpa. Di mentah kalalong hadu hajar snem. Di kumno pimut ublay usyusnap jar-jar. Barun bu ya kibreu
hakajing ba hakajing dum hato kalong kalabiang kata Henry piong ngaperkat bakas ngi jong kinong itu lupa kila lej no don show si syakam long komta ka ka ba u Petros u ong hakajing yalap jong hakas ngi Pentecost kadai ka wei na ka ba pensyai ya kani ngini pule ki kam ar kelanong ke dekat bekan reu hadukat pra ki kam ar kan reu hadukat pra en rekane kalong kata ka bala ong da u Joel unong ye to lapa kan jaru hakis ngi ki Khatduh ong oblei bangan teno na umensim jonga halor ka do baro tiki kun chenrang jong pi bat ki kun kan thai jong pi kin yato lupa bat ki samla jong pi kin yo i ki jing itu pau bat ki temen jong pi ru kin po sneu ya ki jing po sneu bat halor ki syakri jong ngaru chenrang bat kan thai hakita ki sningan the no yo umensim jonga bakin yato lupa. Kene ke jinga to lupa ka jong Joel. Hangno hakis ni kiba shuab u Jisu unwan. Ka jinga to lupa jong Joel ka long ha ka testament barem kumba dun rew nyos pas nam shuab yo Jisu on wan saka patai. Ngiyo i ya kene ke jinga to lupa ka jong Joel. Bar hooj ngitep bala pendap ya kan ke jingi to lupa ha ki kam ki apostol na ta kadau ki lapan scam biang ya kan ke jing krenjong o Joel ha ki kam ki apostol da ka jing kren ke jong Petros ki samla ki temen ki kun kan tei ki syakri na pedeng kini baro ha ki sngi ki ba Khatduh kin wan ki ban saya tu lupa ka Habau Jisu la keu no syabneng ki jingai ayu ki balapha sha ki breu jong u ka ai ki jing temu jong ki kani ka dei ka jing kali ka ba ong ki temen ki samla ki syakri ki syakor ki nyo ya ki jing etolopa te ka jing temu jong ki mono balapha ya ki kalong nakadao ban ya rap lam ya ke ai ke badan kam hakiriu ngai jong ublai la pendap henrei ngam la ban ong balak pendap hakato ka por ba kanom jiasho ngai kadon kadao badai bandang don ki breu ki ban guide ki ban yalam ha ya ki riu ngai ki jong ublai syaka jing tip ke ba kambha syaka jing shai ke ba kam shai shisho bagin tip ru syapang ka jing kut jong ka pathai episode sau pra sau la nong dekat pra dekat we dekat lai ka ong namar ka tau ong men ba ula kiu shajrong ula yalam rau ya ka jing long rau ke crunch pang Jisu haba ula let shajrong ula yalam rau no ya ka jing long rau kabamut ulah kamera ya kata ka jinglong merau kabamut bala pelait lui ya kibreu baro baka jinglong merau kam don show hakitu kibreu na malayalam merau ya ka andre light satang bo breu dala de hi utau merau dala de ya la de badula ai ya kijing ai ha kibreu baula thung ya kiwe ban long ki apostol Badya ki wei kinong yatolopa, badya ki wei kinong syarai, bad kinong hikai. Yakaban penjanai yakirukhoy kumangalakran. Yakajing trey kajing syakri tien belay. Yakaban tey yakamet ukres tat onda ngiyo poi barok syakata kajing long kawei kajong kajing ngej. Banyalami kirukhoy. Bantrai syaka jing syakri tien belai. Kam keran sepang jing syakri tien lajong. Kaum Bible tien belai kemut syaka Bible hika kedau. Bantai ya ka met ukres. Ka met ukres kadai ka balang. Pide men sengatok bahai ka ni. Ka met jong ukres kadai ka balang. Bantai ya ka balang jong ukres.
Bat bangin yo poi sya ka jinglong kawai jong ka jinget. Bat ke Bible ka klam kren ban long kawai ya ki jinget. Pai bak te kam ong kawai ki jinget, ka ong kawai ka jinget. Kamut ka dan tang kawai ka jinget. Bat kata ka jinget ka balong kawai ong no kawai ka balang. Kidang sibun ki dikot. Bat kita ki dikot ki gibreu. Ki riu nget. Ki riu khoi. Bat yakine ki breu riu ngai riu khoi on penyateli lang yaki kawai haka jingai bat kawai haka jing syakri na kata kadau ngin pai bha pakran sapang kani ka balang kine ki jing tholopa kede bandan bat ka jong ka jing tip yo khunu blai Bible ka ong show hado ka jing long rang ba bha Hoi, hadu ka jing long rang ba bha, hadu ka jing theo ka renyeng ka jing dap u Christ. Yang ngai pies ngoto ikani gkot. Baka kran sapang kini kimat. Utung yano, utung iki wei ban long ki apostle, iki wei kinong yalap, iki wei kinong hikai. Ha, ya ka bakin long kita kinong yalam ik reu khoi ban ya ki syakri, syakak tienu blai. Ban pen long ka wei ha ka jing ngai. Ban pensan ya ka balang jong Christ. Ban yo tip shu yo khunu blai mut yo Jesus Christ. Hado bangin dalong ki barang ba bat ka jingdap pura hau Jesus Christ. Amen. Kata ka jing mut jong kinong ya tholopa ki badai bandon ha ka balang. Bakom tangin om long shu ki khna ya ki bala pensat kenting bala rong no keleng da kalaer. Ke jing hikai baro da ka buc salai banam charong nakal air da ki jing hikai baro ka buc salai ki breo ha ka jing le sianti ka bakum ka buc sneu ka jing hikai bakla hang ni upol ukren shai uong bakadon ka jing hikai bakla manu hikai bakla lem dadon ki Chris lam ler kinong yel tol pa lam ler tu kumnu kan mi ka jing hikai bakla na kadau bagi don kini ken upol ubadai na kaleng jong utrai hak ban ya thu ya ke jing hikai ka basisha upen scam ya ke reu ngai bagi nom sha salai nga so thu ngatip hietep salai mut sha kenting sha pen be ha sha pen nget be haki wei pat ki breu sha salai haki breu da ki jing le sianti da ka but sneu jongki bada kijing hikai balam layar bad ki babakla na ta kadau don kam ya gnong ya tholo pa kad kum ka Bible baka balang ka de bandon ya unong ya thu lupa ngam tep pia don ne amunong tholo pa ngaring kwa ban ya chakmat manta bangin ya pai baka balang jong ublai ha kani ka pathai ka don ya unong ya thu lupa jing pan pau khalar kan nyau te utau yak jakor ulas ngau bitar lep ya kata ka breu bat ulalait no banyele thma bat kita ki basa no sambai jongka kani gere ke thma preng jong syaitan baruble bat haba kani kala nong khat ar ngam kwa banya kran menta kadi kala nong jong subject ka bajrong ba le se na ngayo galat ngani kran bat kad khat ba khanyo ko ong uyak jakor ulas bitar lab ya ka breu nomor umyo pen yap yo khon jongka bat umyo ru ya ka te ulale kumno ulek banyele thmano namar kane ka breu kam dei re ka breu ka tien breu ka breu ha ka Bible ka thau parsi ya ka balang namar ba Jisu Ukraine barabor hin pe jing per paru kala nong ka khat pra phin i ba Jisu Ukraine ba ka jing lek kurim jong ukon lang brot kalajia bat ka nong lek kurim kala pen kre bha yalade habang ipet ya kanir khot ngiyo i kanong lek kurim haba kren sipang kanong lek kurim ka thau parsi ya ka breu badu Chris kum u nong lek kurim te kum no pi modu Jisu un lek kurim tai ko ka breu parthai kambam kabam la long te kum bang ye tep ha kanong lek kurim jong u Jisu Chris kat kum ka Bible ka dei ka balang na kata kadau bangi ong ka breu Berusitan lebih tar ya kan ika breu. Balai
Namar kapan mi ya ki sambai ki jong ublay. Kani ka breu kapan mi ya ka jing sisa ka jong ublay. Ban pau ha ka perthai ka baladap da ka jing lam ler sudah. Usai ta bitar ulai yale thama bat ki. Ulai yale thama bat ki sambai jong ka. Kamut ki riu ngai ki ba sisa ya ka tien jong ublay ya Jisu Christ met bat man sem. Jing mut bat jing perkhat. Kiba kumno kita kiri khoi. Bible ka kran Joshua khani ka khat jing pa khat ar khan nyogong. Kita kiba sumar ya ki hukum ublay bar kiba bat ya kata ka jing phla u Jesus Christ. Amen. Ublay khat ya kita kiri khoi. Kiba kumno kiba sumar ya ki hukum jong ublay. Ngakwa ban khat ya pi man pelong ka jing khat ya pi barok. Ba phiap ban ya sngo tho. Ba ublay khat ya ki breu ba sumar ki hukum jong u khat kiri khoi. Balara pi kwa ban long chi benta na kiri khoi. Ublay khat ya pi to wan ban sumar ki hukum jonga. Namar ki hukum jonga ki long ka jing long jonga hi ublay wang. Ki hukum jong ublay ki long ka character of God ka jing long jong ublay. Ba kwa ban transform ya ka jing long bomman jong i sa ka jing long ublay da ka ba bu ya ki jing tha lang ba kani ka hukum jong. Amen. Nagata ka daw to shim ye ka kabu. To shim ye ka lat. Let siya ka jing pendem. Baon khat ye pikir khoi. Da ka ba pin priang hiu Jisu. Pin sumar. Ya ki hukum ki jong u. Bat kumju. Ban bat ya ka jing pla jong u Jesus Christ. Ya ka jing pla ka jong u Jesus Christ. Kane ka khat ka pan pa ya ka jing bitar ka jong syaitan ni ki briu jong u blai. Namar kila shanjur. Ha ka ban sumar ki hukum. Topik baha kane ka perthai bero kawai kanu ka balang ka baju ya lap tang ban barabor ba ka khat barabor kaya kentu barabor ban ong sumar ki hukum jong blai am dan da kawai pat ka balang henrai tang ka balang 7-day Adventist ka ya lap ya kane ka jing sisya bat ki babun pat ki breu ha ka perthai ki lap kumno om dan kam hukum syo pi na kata ka daw ban penyap her ya ka badai bar ka bomdai ya ka jing shisha bar ka jing lamler don kam ba pin tip ya ka Bible ka ka ba ka kren namar hang ta don ka tarajur ban theu baduna netam ulas nga bitari ki breu namar ki shanjur man yalap ya ki hukum jong blai bat ba ki don ru ya ka jing flash pang u Jesus Christ hakano gurkom kay ki jing fla u Jesus Christ tapi ban ngajing pan pau khat khandai ker khat ba sipau kai ki jing phla tengala hap dem hakmat ki jat jong u ban mane dam ya u ong manu ong u yo anes sunrano Jisu te ula ong hanga to sumar me wat le ya kata ngalong u para sakri jong me Uniu angel ubawan pau hau Yohanes. Uong wat dem yang anamar u Yohanes u dem hak kijat jong uban mane ya u. Rai uniu angel ong wat dem yang ngalong tang upara syakri jong me kamut ngai rengkat ban me ngalong lang unong rak khubor kabamot. Bat jong kita ki para bangai jong me. Ngalong upara syakri jong me, bat jong ki para bangai jong me. Ki babat ya ka jing pla u Jisu. Uniu angel ukran. Ong jong me bat jong ki para bangai jong me ngalong kumju. Bat ngia bat ya ka jing pla jong u Jisu. Tomane dam yau blai kata ka jing pla. Tomane dam yau blai namar kata ka jing pla u Jisu kalong ka mensim jong ka jing ya to lupa. Uniu angel ukran syah hangi. Wang ka jing pla u Jisu kadai mensim jong ka jing ya to lupa. Kabamot spirit of prophecy hoy mikra na kapareng mensim jong ka jing ya to lupa. Kabamot bahakane ka khlep mat uyo anesru udon ya ka jing pla namar balapha la ai ha u da ublay deu angel hakaban penpau ya ka ek ban sajia hakane ka perthai baki para bangai bat uyo anes kilong shiban tana kita kinong yo pateng ya kata ka jing pla u Christ kabamot kidon ya ka jing ya to lupa
Bat kabalang jong u Jisu, kanong let kurem jong u Jisu, ka donru ya kajing ya lupa. Donru yo mensem kajing ya lupa. Namar utrai ju ino yangi hakanu kapor. Kajing play yo Jisu ka batay hang ne baka dai ka mensem jong kajing ya lupa. Ban ya lupa, barban pantep ho ngi ke advantage barabor ngi la ju ya lupa ki babon ba. Ngakan mau ke por bang ngadang khamsam la. Ngilai alap bau Jisu un sawan shen. Bau Jisu un wan kil beneng. Hakato ke por 4 judan mano bayalap bau Jisu un wan. Hidan ki breu ki be persya ki ong ngame kren be ka perthekam kut da ka jingwan Jisu ka kut shimet. Hendak ba pelapat menta ka long babaro ki breu. Kilas tang banyalap bau Jisu un sawan pat. Ngakwa banya tu ya pi. Ya ka jingwan jong u Jisu ka balang 7 day antes kaladep yalap lajan ars pak senem. Hendai manu bapriang. Om don bapriang. Tangkat tu kan ni ki breu ki ba snotu ka tin jong blai ki priang. Ngakwa abang nganom ya chakmat halor kani. Hendak ngakwa ya pi bapin snotu. Bagi advantage kiladep ya tu lupai ki ki ban saja. Ban ngia tu ya pi ya ka jing shisha. But om day ya ka jing lamler. Nginya pe shisho. Kini kalong kawai na ki jing jia. Kabau yu anis udam ko siu. Hak jat jong uangel ban mani. Bat lab thaya u ban mani tang yu blay marway. Kay kabau angel uang syapang ilade. Hakani kenti. Kabaning kong uang ngalong upara syakri. Hang ne par ka om. Hoy, keto ka ba? Kabaning kong u angel uang kumno. Tengah mesi keto kendiat. Mentakan ni kedekat kaban wan ka ong kumni. Ka ong jing pan pau arfu ar kedekat ba kendai ka ong tiu la ong hanga. Tu sumar me wat le kata namar ngalong upara syakri jong me. Bat kita ki para bangai. Nang ta shosho ngini ipat hakani ka wei ka kenti pat oi bali nga messi kani ta compare ngini ya sakmal kajing jisha kalong bagi 7 day advantage claim kajing ai jong kajing tholopa kimla ban kam baki day ki breu ki ba ka kitab jing pan pau ka pani claim kajing tholopa ha ki advantage kinam la aban long ki breu jong ka jinge thulupa balai namar baka bible kam sha aban long komta namar ki breu jong oblai ki breu be sha jong ka bible hi kin dan yo man sem ka jinge thulupa kinam la aban long lane ki wei pat ki kin hun nyam ro kinam la aban long la da kim dan yo man sem ka jinge thulupa hendai ka jinge thulupa ko mangala ong ipi mane bangimla aban syupiang lut ya kijing itu lupa. Hendai ban piang kijing itu lupa. Day tang ladaka Bible barakawai kaya menjur bar kijing itu lupa jong uta lene kata kanong yatu lupa. Kibadan apa yang ki? Hatong ibu sisa ya ka Bible ladangi kentaj ya kijing a jong kijing itu lupa. Ya ka balakran ya ka Bible bakan don hakibriu jong uplay kisngi bakado. Hatongin bod yo Jisu la nang kentaj ya kinong yo lupa. Lapi kentaj ya kinong yo lupa jong testament ke barem namar kinong yo lupa hi. Hak testament bermai. Uyo ni se bukham kraut tam hak kitab jimpen pa. Lapi na peg bhapa dia ke jing yo lupa. Ka basisha ka badon kambo ne ga tang testament ke barem. Hanai ki breu mentaki ong him dan kam testament barem sho. Namar balai kadi ke bala rem bala lek. Makwa aban kentu ya pi barok. Ngi bakla hakata kajing keren. Namar kijing ya tholo pa baro ki don na kabarem kisdang bantai ban poisha ka climax. Hadu ka kitab jing betpa. Ngibut yu Jisu la ni kenta yaki kata kajing keli. Ki nongra khubor ki ba ka kitab jing betpa ka penithu yangi la ni kenta yaki hatu ngilong sisa kita ki breu jong blai. Kajing sha ka long bagi 7 dan test ki klem kajing a jong jing lupa kim la ban kam melade bagi dai ki breu jong ka Bible kinam la lani ki wepat ki kenhun niam
Ellen White, Nakwa Bapinia Page Ba, Hagani Clipmat. Hatuki 7 days, Kidon, Yonong Yatulopa, Bashisha Pring Jonki, Ubalayalam, Yakilang Ba, Kibun Bunsnam. Hatu Kalong Kabakot. Kalat Kakabula ni Kasaki, Baklan, Kumbau tau editor ula ong Chisien. Ngini apa yaka jingsha yaki Khatduh kan ni kebenta. Ka Ellen G. White ka bapen I yaki bat penshisha bakalong kanong yutulupa ka bashisha kala tray kum nomra Khubor shaki breu ki jong oblay la bun snem nado khat praspa sapusau Desember hadu khat kendai spa khat san nga ngam yang hang ni ban pen kesan hendrai nga kwa tanya pi banginya theu tarajur kane ka breu kalong ni em kata ka ba ubleu pha kum kanong ya tholopa ha ki breu jong u ha ki sngi ke ba Khatduh hadu ka jing yap jong ka trei ban yalam nya ki breu da umen sim ba khoi kala trei kum kanong ra Khubor ha ka bakal yo priang ru ya kijingi thu pau ka baning kong jongka nado bakadang samla hadu kijing yap jongkaru hadu usnam khat khandai spa khat san kum ka Ellen Herman ka khana kan thai ka badang khat news nem ka arta kala long ka wei na kitu ki bala bu ki babun ki breu ki bala do jing kermen ha na ba utrai jongki uklam 1 ha Oktober arfu artarik khat praspa sausa kadai kijing yalap jong milar bakot ika Millerite movement nakwa api bapinya sang thu ba mo umilar day 7 days kabaning kong pidibente day kidang day ki breu ki ude unong yalap ubasutip ba Jisu unuan tamba 4 long atuntes hakani ka por khamseng ya ka balang 7 days ka balang 7 days ka long khamadian Kibabun kibru singatho bakla ki ang page 7 days kile kulmar hau ka por jong umilar kam dai kumta kini kidang dai kibreu kibabun na prenyo ki kidang dai ginong mani ha ga wei pat kasngi kimpat dai bad ya kasngi sabaton pat priang ha kani ka por ngini pa Jisu kalong ko ni to kiblado jing kermen kibalak mi ilanti ya ka jingwano Jisu Kelalong kumbasan pausngi haden jong kani. Bagai Ellen G. White kelayo ya ka jing itu pau ka bening kong ha ka jing im jong ka. Bat hadien kata palat hajar li ki jing itu pau hasil ter ka jing im jong ka. Ka jing sisa kalong ba ka jing tha jong ka kala ailat bat kala ai kabu sipune ya ki breu. Bat kam tam ya ki bangai ki 7 day Adventist ngine pet katok ane kijingya pen shisha John Harvey Kellogg ubapawnam udiu doktor bastat jong ka wei ka hospital ka bakraw hapo Battle Creek udai ubriu ubangai ya galan jawai tingine pet ka ai kijing kran jong shisien ula kran hakarukom ka fer adu kata wong kumne hato pitip kumno ka hospital Battle Creek kalong ka bakam start bat tip lupa kumbasan snam shua jong ki wei pat ki doktor san snam shua kino ki breu hakaliang ka jing sumar jing pang lan jing ko jing hea piti balai wong kumne habaka no ka jing bat mai haka ko ka khia ka wan nga tip ba na ka jing tho jong ka Ellen G. White wong Lagadon hakabor jing tray jong ini utip langila masuman Ladakadon uang marmar ngapriang no bat ngapen pendapat baru bangide benlek kumta kat baki we pat ki doktor kisuki bersnotho ya kalanti jongki kisuki kimyo habaki sedang ban priang ya ka ngaladep sedang daga we pat ka batmai Kebang ladep syam shua jongki sans nem ngala syam lupa. Hakawai pat kalian. Ulap teng. Habaka jing start dawai da shin. Kaladep sedang. Habaka jing start dawai da shin. Kasdang temai. Maupat uladep sedang da wai pat kabat kam temai. Ban ya kabaki wei kisdang temai.
Haba ki doktor Khatduh kila syam ya ke jing bakla jong ki kila ju lengok ki ong kom ni. Balai kumno sisya bangangam ju hap ha ka jing Namar ki bun ki doktor ki bahap ha ka jing Ha ki to ki por. Ki breu bun sin ki ju perkat. Ki ju ong ba kabam kadi kadai ka pen koi pen khia. Ngini pej bha khandiat ya ka ba ka enjoy ka kren. Perkat bha ya ka ni. Ula keren syapang ka kentai ka bom don jing start. Nga kwa epi ba pintip ha. Kalian juwait kadai ka pas tang kelas 3. Barhadin kata ka syak ka wang mau no na ka dur khmat jong ka hadu ba kamla late school show. Bar kelas new dur ka dur jong ka. Hadian kata ha ka jinglong samla jong ka kala priang yo blai. Henry ka jing shisha ka long. Baki ki ba ka kren. Kidei ki badon bor hadu kata-kata. Ngam kren sarong rei lada pi mat hidalade pin sasngoto ya kata. Kam don ji start hakal yang dawai dashin. Kam dan. Kam dei ru kariu start ba haki jingbam taimet. Kam dei ka batip ya ki jingbam taimet baro. Kam dei kariu start kumta. Kala pas ang kelas 3. Henry ka ai ka bakale. Kalong ka balakta sisya ya ki babun ki breu. Haus nam khat praspa an rusau. Uduma ulong kabi ubasyukor badu basyar ubadon ya ka jing sngaubang nang ta usap penyap. Kana ka jing kren jong kalen juwait. Kan usnam khat praspa anriu pusau. Kan bakari Amerika kata ka por ka ong baka jing di secret kalong ka babha. Bat ka pediang ka ong kalong ka babha ban di secret. Kan baka len juwait kala krensai ka ombo duma biriu secret ulong ka bi ka masyukor ka penyap syar kai gibriu so bang bandi hanreu penyap penban kala krene kane ka jing sya par kalong bagari Amerika hadin palat san posnam ka sa pediang ya kane ka jing sya pa ka kren henry ka ka jing kalong ngan batai syu ka ong syu kum ne u kta ai kithit ba ha ka met Ulong ru ubama namar ukta jur ya ka bor penyaj jong ka met barok ka wei. Kibriu mentaru ha kasi jeng tia jongi kim smotho. Babun ki doktor ki laju ong ni kane what di biri what di secret palat. How biri how secret lo dap to smoking kills. Handa kibriu pat kile ke makalut kile ke mum yo kile ke mum don kmat don skor. Kiya chaprang ban penhun ya ka jing keren ka jongki. Andai paralok ba pim jutep ba pi penyap iladi da ka mon ba pijet nadu sedang keren ka mon bangijet kadai ba penyap yangi met bat mense hato pisuki ka ba pim kloi ba snyoto da ki million kilahap hakane ka apot jong kabi uduma da ki million ki berapa petai kilaya sisa kila penyap iladi dekat badi yo ne bi ba penjot Bat uba peniap suki jai. So tenat saya punya yok kansar. Kalau bam so tenat dai. So tenat bandi biri, hoi. So tenat bandi yok kansar, Kumno punya peri gini ki ar. Namar ubiri sekret udah kansar. Hafi om so tenat bandi yok kansar, pide ban sange kadi biri kadi sekret. Ya kan ya kijing keren jeng elen jawait persya ya duma la keren ben da kibriu. Kila keren ben ya gitu gipor ya ka. Ki ong pa ka ba keren be wat menta gipor ki ong ba elen jawait kede ke ba steng khle. Kede ke ba be ke ba duna ka khle. Henrei ngakwa ban pensi saya pi. Bagi ba keren komta kila ba kelas adu ba palat liam. Balai. Namar u blai sya pi ban keren komta. Namar pitip nem bakiri start pertai dawai dasin ki priang eka jin lajan sis pas nem hadin baka jing start medical jong ri Amerika ka priang ya ka bi jong usikret kanang yu tholo pa ka dan hayeng ban ya tho ya ka ka jing ma baka ka banjian rai ka yang hi ban sngoto pat ban priang ka ong sho Weu doktor, ula banjur baru ula ong, bau breu de ban husiar bah. Namar utor jong pi, unsya pensum sendon, hakatadem.
doktor ubom dei rungai kalen jiwait kam ju osngau shapang kaktin kolesterol meneru kam ju ka ngakran shapang ka jingdi biri sikrat Raimanta ngakran shapang ka wai kaktin kolesterol ka dei ka bakam ju osngau henrai osnam kat praspan rupu pra kala kren maham ye ki babun ki breo ka ong begitu ki babam do kasuk yaki ban yo pang klong snam bat kasuk ru yaki ban shem ban lap ya ka jingyap kensan ong kalen juai hendai mano bapdiang ka la kren beng pen ban ye ka kleng kimrat ka ong baka pendap ya ki khit snam jangi da ka jing reben bat kan penyap ya ki breo na kata kadaw ki sngi bamanta na pilih doktor ngalango bangaru ngalai doktor ong nga wat bam dos niang habang ngam ju bam dos niang nadu bangadang red ngade adventist ong doktor ngam ju bam dos niang oh bak ong tengah syam doktor advice kum tai ki pun ba ki beri bon bawan sumar hau wat bam dos niang kai kada ka long na mar ba ka sniang ka don sibun ka kleng de kalen jiwat ka kren om dei tangi ka dos niang ka kren ki do baro ba ki don ka kleng henrayo haus nem kat praspaan rupu pra slam ba men shua ba ki beri kentep kala da maham ya kane henray manu basngap kren beng penban ya ka ban mentak sngi ngisngo tu shai shapanga kolesterol ndai shapanga ta heart attack ndai shapanga ta ka jing reben giti sna block giti sna ngisngo tu ba menta ka daw ka long badon ka kleng ka ongkum ni yaki balai bat ki kumno shapanga ne ngamtip ongalen jiwai ka kreni kini shapang uduma shapanga kleng ka ngamtip balai bangakren kumno ngakren ngamtip henrai nga ai happy ya ka jing betha kumbala ai hanga kane ka breu ka badang be class 3 ka kren ya kane ka ngamtip henrai nga shu ai happy ya ka jing betha kumbala ai hanga ka kren chapang bo ublei ul ai ka lang ba ka jing itu pa kala palat arajar li jing itu pa kala syam hakasngi baga kren ya kane la kren beng barakata ka sngiru kala kren ban persya ya ki jing start jing ko jing khia namar ka ong la da phim snap ki brew kin sa yap bat kin sa janjar haka jing em kila pej benia bhai kani girusta ya ki jing start bakan jablei jongka ki brew babun kila pej shakri amerika hari amerika na ta kadaw kila ay ya karu kum ka nam ka bakraw haka jing tip jongka kadai bom tip daladi nrai ublai ublai haka kum kanong yatho lupa jong ublai bar kila syam ya ki jing baik jing renti jong ka jing kran jong ka bar kata kala biang ka kran syapang ki jur bat kayelap bagi advantage ki babon ki advantage ki dei ban le kemen haka babam tangi ki jur mdai ya kado bangin kiar no na ki jing bam do ka ong shushu namar ka jing betha jongka persya ya uduma kala pelaj em ya ki babun ki bre da ka jing betha jongka ban i no ya kado kala pelaj em ya ki babun ba ki bre bakila yo ban koi ban khia ha ka bakham ba ka jing sha bala le research da kari america hi ga dai baki advantage ki kham em kham bun snem ban ya ki wei pat ki bre ha ka pathai ka dei ka daw jongka bam kadi ka ong kum ni abaga enjoyed ke kren ka ong ngajit ban im tang daga bible marway bat tang daga bible kalabiang ka bamot ba kalen enjoyed ka de ga no yathul pa om ba ka kantai ya ka bible ka kren daga jing sneu jong ka henry ka kren baik tang da ka bible ka ong house nam khat khandai spa khandai ha ka jing kren ka ba khadduh jong ka ha ka general conference ha khat khandai spa khandai ka yap house nam khat khandai spa khat san haka general conference ke Khatduh jongka balang kala play ya ke bible kala ra ya ka sajong hakmat jong ke pai ba bar kala ong cooperation rang bar kentai nga ai shapi ya kani ke bible ka bamut kalen jiwat ka pen klein ka pen crow ya ke bible ba ya Jesus Christ kam ya lade sibun ki jing tho ke dan rai ngam kwa ban pule ka por ka namsha
haba pi pai che ki jing tho jong kalen juwait kum ki kot an chu pani pi ka wai ka kot ha kala nong ka baning kong jong ka kot ki pa temen ki nong ye thol pa kala batai benia ya ka tan rai jong ka pop ngap ti phiedon em kani ka kot bun ki brew ki don ye kani ka kot ngila de kini kot ki hajar pe hajar ha kasi jen tiak ban ngais kham ki to ki balayo ye kani kot phide ban ya pen lut por bha haba pin pule ye kani pin syam ka ba phla ka long ba ka len juwait ka badang class 3 ka tho ye ki kot ki ba bon ka chirni yang jong ka ba ki we pat ki nong tho kot ha ka prthei kim la ban ya kot lara kam dei ka ba wan na ublei ai bor ya ka kumno kala ban tho igini ki kot lar pi snap ha ki radios ki ba bon ki radio hang ne ka siru ha ki we pat ki ri pin snau ba ba crunch phang ka kot ka khia ka jing sot na ki jing tho jang galen ji white ka ba man la ka por ne ki bru kim ju tip na no kawan namar kim ju kot ka ong ka ne ka bru ka kren kam ta ki shim beda ka jing jar jar habai pi pai sa ka ne ka kot hi ki apartment ma kenong yotol pa ka batai benia ya ka tanra jong ka pop ka basdang na beneng ba ki jing le pop jong su Lucifer uba long wangel beneng ba krautam ki jubab ya ki ba bun ki jing keli ki la bo hangi kumno ka pop kasdang ngaku an bu ini jing keli ba pinyo pule ni kot kumno ka pop kasdang balai balasha ya ka pop balai bu blei u klem penjot ya ka marmar Beliau kan penjat ya syaitan mar pop. Kita kijing keli baro ya ki bapi pin syam man pi pule ni kot. Ba am tama pin syam ya ki jubab. Re pin syam ya ublay pin syam ya Jesus Christ ha ka jing em jampi. Ha ki wei pat ki perthei ki don bentalam. Ha ki lanong ki bakhan kamaden pin isibun ki ki bagatho. Renga kwa ban pej menta pat ya ka wei kot ka bakhot ka jing trang ki arta. Kajing trang ki ata kalong kakot ko sngot nat kabadap da kajing si sha shapang kajing im jong Jesus Christ nado ba dangkha nado Bethlehem hado kadeng pna hakalbari lada pi pule ik lenong shapang kak per Getsemane bat ka Calvary shisha pin sapai donut pidei ban mat ya kajing pai donut da kajing kata kajing im jong Christ ha kajing im jong pi Kalan juwait kalong ka brew kabala pendap nang kelas 3 Henry ngaku aban ong syusyu ekani kat kum ka jingwat benia nakaliang jong ka tho ka kot tho sla hari Amerika la syam ka kot jing trang gerta kalong ka kot ka ba batam bat ka ba krautam na ki kot baro hakaba kalan juwait kala tho kabala kentup hadu palat lai hajar tli ki kot Bible kabamut baka kot bakani ka kot kaladap tang daki kot Bible kabamut kalen jawat ka klam kran naldi ndai ka sot bat ka yalam yangi sha ka kot Bible sha ka Bible ngako abanya tho yapi kumbanga kran japi japang unong ya tho lo pa hayen ba ublay penbu yangi ha ka jingdum wada kini ki sngi ki bamenta ublay ubu yangi ha ka jing shai hakajing syai ke bakrau kata-kata bangin tip ka ke banjia ba ki jing tho jong ka ne ka breu ki la ya rap ya ki breu jong oblai ba kin tip shosho ya ki ki jing tho lo pa ki ba ngimla ba so tho dala dehi tapi ko ban tip ha ya kitab jing Daniel ba jing patpau pule ki kot jong ka len juait pin sa syai kedar hangta pin sa tip badai oblai ba kren chapi ka kot jing le ba krau ko dai ko weni ki kot ki ba krau tam Katha nadu kasdang nadu snem nyopeu SK barkum ta ter hadu kabakut bat hadu bau Jisu unwan wow aku ai pi pinda ya pule knang ikini kot ban pin sa snau tho ka ka bor jong ublai ka ba ula ai ka jing shai ka ba thawa jong haki breu ki jong ublai ha ka ni ka perthai ban menta ko mangala ong ya pi menne Bapin tip kanong itol pa balam ler na nong itol pa basisya. Pidei ya kaban pensyong dor. Pidei bana tau tarajur. Pidei bana wat benya kat kum ka jing ya menjur. Jong ka Bible baro kawe. Kabamot ka jing menjur jong Jesus Christ. Baka jing menjur jong ki nong itol pa jong ka Bible baro kawe. Lada kim kren.
kat kum ka klien oblai ka jing shai jong ka si kam don haki bat ngakwa aya piru ba phinia tep ko ki paralok prajor shua ba pin penkut nia sapang kalan jawai shua ba pin penkut nia sapang ka balang 7 day adventist bakalong ka basniu ne ka babha pidei banda ya pek da ka bible ban pule dalade hang ta pin sa shem badon ka Khubor ba pela badon ru ka bor jong ka jing penem namar u Chris ulong u khle jong ka ba u Chris ulong lek kurim jong ka bat kane ka balang kalong ka balang ka jong u Chris haka ba ula kot yaka ban long ka breu lani ka nong lek kurim jong u ki ba sumar ya ki hukum u Chris ki ba badru ka jing pla jong u ko kilo ki jor tunjuk bat yai bang kentui pi barok kito ki bamdon ya kani ki kot jangkalen juai sngo bahawat kadon ke jingkhang mantan ki babun ki bre wat puleshu ikini ki kot jangani ke bre ki kot jang ki 7 day lara pi penkut ya kania ban onganom puleshu kandon ke jingkhang lat jong pi dalade yalade na ka banta ka jing penem ka ba utrai ula penkre na ka banta jong pi barok pinsa sngo tho khamha Shapanga Bible, Shapangu Blay, Shapangu Jisu, Shapanga Calvary, Shapanga Snambula Play, Bat Shapanga Daka Jingpen M, Kapaula Tmu, Nakabanta Jonga Bat Jongpi, Kajinkur Dit Jongo, Kajin Sha Yap Jongo, Kalonka Way, Kabola Panpa Kajing Igba, Kabau Kot Yap Hiru, Bapin E Kalayao, Knang Baga Jingpen M, Kan Long Happy, Badaka Yin Jongpi, Baro Kaway, to Blay Unkarku, but Ninia Duai. Try blay jong iba nang hakani ka clip man ngai ku blay bat ngai ngu yami uba kraw bat ubala hikay yang i ki babon ki jing shisha try to yarap pa iwe na preng jong i ki bi osngew ni ka Khubor kina prasang banwat bat men kran ha ki dono jongki men ketik yaki bakin nom penrem kerki bakin nom penksan kerki ndre bakin da wat shwana ladi bat kina panbor shwana metrai ba men pensna tho ya ki jimut te perkhat jong ki da uman se ma khoi khna ma kin yo ban tep kanu ka badai kanu ka basisha bakin nang ban punya pher hap deng kinong yo thol pa balam ler ba kinong yo thol pa basisha namar ba me midang bo ki bre jo me try ha ka ban ya tho ya ki jing shisha jo me ba ka perthai kanam sha shukor kanam sha te mrao ha ki jing hikai ba kulmar ha ki jing lam ler ki jong ki babon ki bre ki bala sha ya lam maklada usaitan Trabe e to don rangkat lambat ngi iwe be ba to ma ki pop jongi pentamai yangi taudur ba sandor sai ki pop jongi try ka snam ko dor jo me Jisu bat penlong yangi ki break ba bidor bangin iyame map yangi haga kateng Jisu ngaduai amen Ikwa banai kublai yai pastor es nyautana banta kato Khubor ba ilawan ra preng jongi. Hani ka por ngi duai pruai to yedem khli kal bangi duai. Nyai ngu yame ko pal jongi ba bneng na ka banta ba melaseng ya ka balang ka jomi hang nia perthai. Ka balong kanong ra Khubor ka jomi. Ban ngi singo ngoru bahapo ajong kani ka balanga jong me ka melaseng mela airu hangi yau mensim jong ka jithul pa lengba ka shakri ka jong me ni singu eme ne ka banta ki jing shai baro ki ba nau khulom jong ka jing pusat mensim ni la ban tip shushu syapang ka plan jong ka jing penim nadu bastang barhadu ka bakut ni singu eme a trial blay ne ka banta ba mem simla yangi ha jingdom mela pha hangi ge jing shai kadar hikai yangi wei pi wei bingla ban pdiang yakini ge jing kai baro bangin wat ge jing tho ki ba umun sim jong ge thol pa lo tho leng ba kani ge shakri barit ge jong me ker khu yangi wei pi wei try ka bing sha skor ge tin jong me na ka wei ka po shi ko wei pat na ka wei ka mi shi ko wei pat ba to ai ge jing ba jong blain de bam jukut ka jing ai jong Jesus Christ will try lambar ka jing slok ba theng mu sim khoi
kini lai ho well play ki loren kat ba kini khu chu paro ki bab khamel ti di wana sinyo Jesus Christ naru mantash subam jukuru amen kajing permana ki khot so bhai biang ipi shakani ki jing lap ka shai ha ka ju kapor driv shiteng ya weri ki palok chongpi share shaki palok chongpi ya kani ka link chong ka YouTube bat ka Zoom khang ba ki palok chongpi ki bahing basem chongpi ki nyo lang ya ka jo ka jing ku to blend ku ngi wi puai amen